Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Hynñiewtrep Youth Council seng kmie ha ka 4 tarik u bnai Kyllalyngkot 2022 ka la ïai ban ba kan ym kynran dien ban bud dien ïa ka jingdawa ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit hapoh kane ka jylla Meghalaya. Ka jingdawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar ka ri India. Ka seng ka la pynsngew ïa kane ha ka jingïalang pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka Umsaw Nongkharai Unit da u General Secretary ka seng u Bah Roy Kupar Synrem. Ki nongkitkam bathymmai jong kane ka unit ki kynthup ïa u Samla Tony Shylla kum u President, u Teilang Kharwanlang kum u Vice President, u Marcos Wahlang kum u General Secretary, u Comingstar Wahlang kum u Assistant Secretary bad kiwei kiwei. Ha kane ka jingïalang ka seng ka la ai da ki jaiñkup syaid sha ki longïing baduk jong ka shnong Umsaw Nongkharai kum ka jingai sngewbha snem thymmai. Ngi ki samla ka ri, da ka jingtip briew tip Blei bad ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew, ngi kular skhem ban trei hok khlem kynran dien ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongduh Nongthaw un lam lynti bad pynshait bor ïa ngi ha ki por baroh. Hapoh unit, la hapoh Nongpoh Circle jong ka Ri Bhoi District, hynrei kin long ruh ki nongkitkam ki ban kit ban bah ïa ka shnong ka thaw bad ka jaitbynriew ki baroh kawei. Kum u nongïalam, kine ki shipai ïa kiba la wan ban pynïasoh mynta ka sngi, ki don kiba la rim, ki don ruh nga trai kiba dang thymmai. Kiba rim ki la dep ban sngewthuh lypa bad ki la dep ban ïoh arsien ïa ki jingkren na ki nongïalam, ki kyntu, ki kyntien kyntu kynpham ba kaei ka dei, kaei ka kamram kaba phi hap ban leh nangne haba shisien ba phi la shim ïa kata ka sienjam ban long u dkhot jong ka HYC. Ki nongkitkam kiba la dep ban don bad ka seng ha kine ki artylli ki samoi treikam, ki la tip ïa ki nongrim. Bad nga ngeit ba phi kiba la don lypa phin hikai pat ïa kine kiba nang wan ban ïasoh thymmai ba ka mut aïu ban don ha ka seng HYC. Ban ong ïa phi ba kum ki nongïalam ngi sngewsarong haba ngi tip, haba ngi ïaid sharum shaneng ban ïohsngew ba ki dkhot jong ngi kiba don ha ki unit, ha ki circle kiba pher bapher, ba ki leh ïa ki kam kiba bha ha ki shnong ki thaw ki jong ki. Te ngi sngew lehraiñ pat ba da dei ban ïohsngew ba ki dkhot ki jong ngi lane ki nongïalam ki jong ngi kiba don ha ki unit, ki circle kiba pher bapher, ki leh ïa ki kam kiba long pyrshah ïa ki imlang sahlang. Te nga sngewbha kum ki briew bad kum ki nongïalam kiba la shim ïa ka rai ban ïasoh ïa lade bad ka seng, nga trai ngim donkam shuh ban batai kaei kaba dei bad kaei kaba lait. Phi la ïaheh, phi la ïarangbah, phi la ïasngewthuh kaei kaba dei bad kaei kaba lait, kaei kaba bha bad kaei kaba sniew. Ka HYC kan pdiang, ka pdiang tang ïa ki kam kiba phi leh, kiban wanrah ka jingsngewsarong ïa ka seng baroh kawei, ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka ri baroh kawei. Hynrei ngim sngewtynnat ban ïohsngew ïa kino kino ki khana pat kiban wanrah ka jingthohbria, ym dei tang ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw, hynrei ïa ka seng baroh kawei, kiban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ha por ba ka jaitbynriew baroh kawei ka la tylli, ka la mih shakhmat, met bad mynsiem, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla jong ka jaitbynriew ki la mih shakhmat ban pynpaw ba kum ka jaitbynriew ngi la donkam shisha ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei sngewsih ba ha kata kum kata ka por ka la wanrah noh ka jingtheh umpjah ïa kane ka jingkwah, ka jingthrang jong ka jaitbynriew. Ba hadien ba la ïohi kita kiei kiei, ka la pynlong ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ba kin wad, ba kin thaw sa da kiwei pat ki lad ba kumno kum ka jaitbynriew ngin nang pynkhih, ngin nang pynsngew sha ka sorkar, ngin nang pyntip bad pynsawa ïa ka jingthrang ka jong ngi kum ka jaitbynriew ba ngi donkam shisha ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïa halor kata ka nongrim ba u snem 2012, snem 2014, ba ki khun samla na kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ki la wan ba ki la ïalum shi jaka ban shna lane ban thaw ïa kane ka seng ïa ba un tip kumta ka Hynñiewtrep Youth Council lane ka kynhun jong ki khun samla jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Namar ngi kwah ba kum ka jaitbynriew ban pynkhih im biang ïa kane ka jingdawa ïa ka ILP. Ym dei tang ka ILP, ym dei kiwei pat ki mat kiba kongsan kiba ka seng naduh u snem 2014 tang haduh kane ka khyllipmat ngi dang ïeng. Ka seng ka ïeng ban dawa ïa ka ILP. Ka ïeng ban dawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar. Ka ïeng ban dawa ban pynbeit noh ïa u pud u sam ba thikna ïa uba ngi ngim shym la don. Wat la hadien 50 tylli ki snem ba ngi ngim sa ïoh ban rakhe ka jingïoh ïa ka jylla la jong, hynrei wat tang u pud u sam ba thikna ngim pat don. Bad kiwei kiwei ki jingdawa ïa kaba ka seng ka dang ïeng haduh kane ka khyllipmat. Ka HYC kumba la kren da ki nongkren mynne, ka dei ka seng ruh kaba pynshlur ïa ki khun samla ban mih shakhmat, ban kit ïa ka lyngkor, ban long ki nongïalam. Ym dei tang ki nongïalam jong ka seng HYC, hynrei kin dei ruh ki nongïalam ha la ki jong ki shnong ki thaw, ha la ka jong ka imlang ka sahlang. Ngi sngewtynnat ban ïohsngew ba haba ngi leit sha ki shnong kiba pher bapher, ba ka HYC, ki dkhot jong ka HYC, ki nongkitkam jong ka seng ki la ïoh ban long ki nongkitkam jong ki shnong kiba pher bapher, ki dkhot jong ki komiti kiba pher bapher, ki dkhot jong ki hima, ki dkhot jong ki raid bad kumta ter ter. Te ngi sngew ruh ban ai mynsiem ïa ki nongkitkam jong ka HYC, lehse nangne da Umsaw Nongkharai Unit ruh ba kin nang pynmih ïa kita ki